HYC Soyong Zone hapo kajinglam jong presiden usamla Burning Star Shabong badu General Secretary usamla West Mandar lengdo lengkoi ha ka khat sautrik urampang arhajar arpusau kala lek banjurip kansan ya ka CHC Soyong kajinglai jurip jong kaseng kadai halor kajingut jingman jong kipat ba nakipor shakapor halor kajingbam biang ka jaka sumar jong kadai ka CHC kaseng ha kani kasngi kelalap ba omdon watang iwei ru doktor ha kani ke CHC bat kidon tangki kato kaningut kinong trai na keleng kinong trai kila tok bai doktor edang bam syakamra hanrai kam hadin kila pentip bai doktor imdon ha CHC bat edang ledon kam kabalengo ya kaseng kelong ba omdon setia watang iwei ru ibatia sumar ha kani ke CHC bat ke CHC ka kenja slam kum ke yingja Nagliang Presiden ba Burning Star Shabong ulapan pau ke jing penyau halo ke jing long jing man jong ke CHC bad ulaong bagi padba kiladu no ya ke jing shania ya ke dei ke CHC kumba ke pau ba omdon nong pa sumar ha ke ni ke jaga sumar ulaong ru bagi padba jong ke dong ke tan ki ha ben lek pa sumar sha CHC moplang watla kidon la ke jong ke CHC hanrei kani kamla aban ai ke jing sakri ke badai na ka benta jong ki bapang ki basitam tai nong ha hin hap ha sha son ban refer sha civil ne sha ganesh das ne sha ai mo te hang ni bang ni du na doctor ni don tang i bai hoi ban tai shwan yarap i doctor na mo plang itu doktor udah bisa lah ya lagi hoi ya li tudi i be na shim shiti tingin dan brio hani tingin ya menen ni wane mandiru kana patai ka jing dona ka si ka re no pharmacist hang ni dan tang i bai I ward boy ring dan re da kula nong pang ye ni ra mangi tai chokidar ring dan tang i bai driver ring dan re pun ma bai kisla sha iban yu da jajing susi da jajing pang ye cái bất kas jam ke bana yang si gelasin dan lo ni na pa sha ni na kan si DHS ni na pa anti doctors di tat na be kan si DHS di me okay cái bất kas jubab na yang ke dia sebab Tikyong kinsa pun pa ki doctors hadu kan tak pa ti habit please ba mati ken mingi te nakadiang mga tingali ken hodan kam ni la wana mali tawan ni kren tingala patay gi dina ki AJ long bak na ka pilang ke ini tidak dia jelas ini so ya hoy long na pilang ini hilang isi jalan lah jungi kum ka new trap youth council Soyong Zone hadin bagi layo ya ka jing ujor lagi bobon ki ba halor ka jing bom ya bet garanti ka hukum sumar ne po Soyong CC nangaliang jungi ngilawan surprise inspection mentang si bar hadin bangila wan hakane ondang ngila po yakne po CC ngilap ba tang iwe ru doktor mdon kinong trade ru kuna matang iwe ru basim dawai le tang iwe ru bathya pang de tendon dik ei ka bangi kwa an persno hune kalong ba ka jing le jong ka ne ka CC yo ka ne CC ki babun ki ei ki ba ki ujor ka we kalong ba bu khambun sin hang ne po CC omla ban sumar ki bru te hendai la dengi lek patang po mo plang la ban ne ta dik ei kata ka jing fair ba apring ka we ka CC bat ka we pat CC kumba kalau ke maplang kalau kiu bah maplang hajing sha la ngi ekran ya kata hajing sedang jong si lele ka si Soyong kalau kam swa bani ka si maplang te henry kumba kalau po si maplang ki labun ki babiang te henry hang ne po si Soyong pat kumba kalau menta kam cema biang te gane ga ko ra ga jing bom ka jing bom internet ha ka ba ban ai ka jing thu jo ka ne si kalau ban ai ya ka sumar ya ki pai ba ban sakri pai ba ha be dei ba ko ya te kumba kalau mentangi iba ipa iba nong chong sinong jong kathan Soyong hi bro we kila du no ka jing chania ya kan ka si Soyong te kumta nga soban pan pau cha sarkar kandon jingmut ayu bagin bu ya kan ka si lada nakaliang kan ka si om sem la penbiang yi doktor om sem penbiang yi nong sumar bat nakaliang ki ba kim don jing chania su ya kan ka si kandon jingmut ayu ban bu ya kan ka si te kumta nga soban kentu cha sarkar badai ban penbiang ya ki doktor ban penbiang ki nurse ki baterai hande hot kamut ba ki baterai hande baru khot kim sim khia don ki nurse ki ba yatrai se ki sob sentar ki sob sentar ye ki sim khia bhangi ya kata hande ke bang su khia pat kalong ba habide ba ki nong trai hande po si pat kim sim don kata ka responsibility mene masnya kan ba i doktor i bala masnya kan hande onla masnya kan ila akan data ka jingdom da ka jingbitar te ipen i data ka attitude
dek ka bang im itnat ba ngiwan nang yang seng ikan kumto kan ka banjai ki pai ba lar ki wan kendu doktor namar kum bakalong hi ki doktor barbor ki ban wan ra ka jingejan ha baki kran gi briu de don kata gi sojan riban pin doktor attitude ka jingdom dengan soba let's say gede hakine ru ki benta ba kane ka si soyong kadu na ka jingsania na ki pai ba ki babun tingis ko ban kentu yang sarkar ba lada nakaliang jong ka sarkar kamla ban panbiang ki doktor kamla ban panbiang ki jingdon kam hang de po si soyong nakaliang jong ka seng ngesngo ban kan ka basai ba hagno makasni ngi sawan ban khang tala no iya ka si soyong